siang ka baim banyo ka jingpen im ka bensi abang apai ki kam perthai ladap tang jing persya kumblai la ishir kai ki por menta om don ba berkat ki kam babha bunga datang shisha yu play habang adon haka bertai bunga dasyang ka baim banyo ka jingpen im ka bensim hakini kisngi ki babenta bun sin ngila terang ye ki bekerja bertei im terang syu ye ki bekerja play nak kata-kadang ajing ye jingi bar play kana hiar nak bon syabapor tungin perkat no benta no kalong yo ngin sadui yak tak kapainong ublei don po liu baim kat ki batrang pas liang ka mensim berkat menta kumnu pilom yo on sadui yaka siang ka baim banyo ka jingpen im ka bensi